Usimbut Menteri Rangba Abakmi Yakatana District Council Affairs ba Preston Tinsong wala pensyai ba kajing penjalan ya kasamoy trekam ka KHADC ba JHADC sa Henry Ubnay kadai kablale kat kum kaan. Ulong ba kajing penjalan kadai kablale halor kanongrim banla pendap ya kajing penbet thama ya ki constituency ba ben pendap ya kajing don kam habaya dei ba kajing penbena ya ki electoral roll jong ki MDC constituency. Laban kedua hangni ka sorkar jela dang hakatayo balala kelapin bena ban pinjalan biang sa Henry Ubnay ya kasamoy trekam jong ka KHADC ba JHADC namar kajing don kajing penbet thama ya ki constituency. Kani ka jing ka extend jong ni ya kani ka term jong ka dis council pro atali ka ba ya dei bat ka Khasi Hills Autonomous Council bat ka Jante Hills Autonomous Council haga baka kabinet kala approve ngisong ka kabinet haka arpunay tarik te ngiyo iya kani ka approval na gono kaden haka lai puturik day hadin ba nakaliang jong ka government lengba jong ka DCE department nilayo iya ki report jong baru artli kiniki dis council hakwe day kajing pen adjust lena kajing kela katukan ni haki constituency jongki kabingi ong ka deliberation committee te ka baru artli kiniki houses Jantia Hills but Khasi Hills dis council kila pas batru kila pa siapo ka government nakabenta bangin penpoy sa governor te hakata kanongrip kapelong ba ka state government katkum ki provision jong ka 6 sidel bakam ban sesu ban penkela leni ban extend ya kadekatem kabadai Henry Ubnay namar ba hapo ka provision jong ka 6 sidel ka ong ba la ban extend habadon kanu ka daw ka basket ba ya ka dis council ka tem jong ka dis council la ban extend om palat ya ka sisnet om palat ya ka khat arbnai nakaliang jong ka government kan I direction leng ba ki deputy commissioners ba kin ya no ya ka revision electoral rule revision but kan electoral rule revision kan ya kat kum kan ka delimitation ka bakila approve hapo ka house to nakata daw kani ka proses nakabenta benle ya ka electoral rule kam dei ban ong ba ka masuk ka balabat pendep no tang si benaya benai ngila exercise bai ka bain nang isuthu bala no kan bapor ko balai benai siteng sau benai tang ha ka dei ban pendep ban poi hadu ka final publication jong ka electoral rule jong ki artli kiniki dis council te nang ta susu mentangi ka proses jogi kelas dang hakaba nilai ngisdang kan kinwan ki engineers joka tu ka company ka bade ka public undertaking government of India ka ba supply ya kini ki EVM mentau benai kisawan ya ke inspection ya kini ki EVM berkhoi abro artli kini ki dis council baru nakaliang joka government ngila tho sithiru bangidon kamsu sakomba ar hajar lai hajar teli ya kini KVM ban yo ban pendep ya kini ka election ka ban sawan na benda ka dis council bat kaniru kan yo thu ipi kan bampor om duna ya ka lai benai siteng saunai ban yo ya kini ka EVM te PE dai nak tak daw mo pi ka proses kelas dang tang banginum la ban pendep apo long ban pendep tang arbenai lai benai namar kani ka proses ko mo pi ka baya tik patik dan nak kata kedau kapelong yang ini begin extend madon ki baskutu bakla ki ba ong ba hana ka sorkar hapo ka jelam jo ka NPP la de ka MDA government cutting ya ki parti polit parti ki weipat balesi yo kin kapsyo ka bor bikin job kamdon AA ki issue ko bay day bat kata damar ka jigila election hi ka long bay kasyong hakikat dan didit hala kijong konstitusi la pi om ke NPP ne pi om ke UDP ne pi om ke HSPDP ne pi om ke Kongres ne pi om ke BJP ne pi om ke BPP kata kamot kasyong bay hakikat didit hala kajong ka konstitusi na kada daw kamdon kanu ban ong ba
kajing extend ya katem jong ki artli kini ke district council ban ong bakadon kata jing ting jing smith hakabide bat kakam election ka jong yang ahi ngatrai ngam ong bangan kento ya no ya gini gijakitin kum kita ki the expiry date kini kita namar nganga ong ya pigi yakat kum ka constitution jokar India lada ka constitution jokar India kasya ban extend halor ki daw ki nongrim ki babiang te balengin ong bala expire lada ong penban bengi yat persya ya ki provisions jom ka constitution jokar India kata ta kadai ndai ngong pi ndai bala don ndai bakini ki bapli game di siki kwa kata ndai ka circumstances ka pelong ba naka sorkar hadin ba kikwa iya ka delimitation namar ka delimitation gomong pi ka exercise kamdei ka ba lupot kamdei ka bala ban pendem no tang si benai ar benai ka jrong kalanyo ka tenrei ka wei ka ba ngasmutrat kolong ba ka delimitation ko peti ha bro arteling di sosial ngasmutrat ba kila ban pendem apor bat ba ngakermen scam ba kan election ka banwan kan long ru ka ba yai bet ka ba di ka ba kitu ki konstitusi ki baya don ke jingkla katu kat ni teli kisnong kin kham so yok man sim na ni ki kham so tanat susu ha ka ban yale participate ha ka jingya ke bot tenang ka daw ha ka widei bat ke jing keno ba ka dei ba kita ki MDC ka balong menta kala expired ngatrai kata kalong lakum nung na ban ong ba it is against the ethic of the Constitution of India.